Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District haka arpu arteri Risau araja arpusan kalalik banyak kendo yo Deputy Commissioner jong ketika district uba Barnari Maulong IAS hadin bakal yo jing tip baka Geological Survey of India GSI daga jing menjur jong sarkar India lingba ka Ministry of Mines kala don jing temu ban penlong ya ka geoscientific investigation haki snong baper haki thain mau korwat. Habakran sigilat pathai kubor usamla forward man nongram u president ula ong bahaka nega jingalang kaseng kala dawa bau deputy commissioner u deban pensenge no mardor ya kaniga geoscientific investigation tat hado banda don ka jingya shai ka batikna halor ka jingtmu jong nega kam namar baka don ka jing suba ka bajur baka GSI kala ban penlong ya ka comprehensive environmental impact assessment ka bolong ka weni ki kam baki jule haswa ban ti ya uranium da ka balle menle ban but renti ya ki kendon jong ka environment protection Act khat khandai spa prapun rio ki kendon ka International Atomic Energy Agency bat kumju ki kendon ka World Nuclear Association. Usamla forward man ula pentip bahagane ka jing kendo u deputy commissioner ula kular ban penlong ka jing lang jong ki rangba snong ki seng balang bat kiwe ki rio rangba hakaba ki he jong ka GSI kin hab ban wan ban pensai halor ka te jing tmu jong ka geoscientific investigation. Kumba nggak PPI apa deh bakal jolong jeman apa deh bakal isu ini am apa jong kani ka dong katanya cumi pe mata kasih nak lagi kumpa seng dawan ya kendu ya u di nasional juga Southwest District apa deh bakal field survey ya kabar nak yang jong ka geological survey of India pasang bandle kisnong apa jong katanya makurwan barang kisnong di Bamarjan te kani ka jingwan le ya kani ka geoscientific investigation nagalang jo ka Geological Survey of India kadai leba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sokar kami bat kani ka jingwan le kani kalong ba kalawara sibun ki jing kali pada baba jong ka tan bat khantam yangi kum kaseng kepada kaseng ka baju penyor kepada bat kani ka kam nani kepada bat kani ke isu uranium te kawara aru kaji subasni ujungi nemar ba kumangite pi ba yo le si kani kadai kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo le si ki haban le kata ka comprehensive environmental impact assessment mangite pi ba kani kanja assessment ki sadle formality na haswa ban le sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru hagi jaka ki ba nalor kata jaka badon kemanik site kisadle ru saki jaka ke ba marjan kumbang ite pi ba kani jaka jungi kam da jingai na po domisiat mataba ti yo le se haswa ba kinle ya kani ka ba kinle ka mining idon ke jismu banle banti uranium yo le se ki persang banle so ya kani assessment tang ban comply ya ki national guidelines kabakum ka Environment Protection Act 1986 natai ki international guidelines yung ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadai ka kawai ka ba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pri maning activity ya ka bana kalang jo star India lengba ka Geological Survey India kawan banle hapo yung ka dong ka tanjungi kabaar ka jing artin ka bangingidon kolong hoy kila kibru kila banong ba kadon jiade yu ka Geological Survey of India berkakampi uranium kibru kila ban klik unta lani kidla bandon ki bayalam bakla banong ba ka GSI kamdon jiade berkam uranium reng kwa bane thu ipi ngakwa bane thu ni kwa an pensai ba kadon ka possibility lani ba kani ka GSI kale kumba ka jule ya ka field survey habadi budi uranium haki jala ki baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobandra district jongka Uttar Pradesh ti kata kadai kamat kaba nakalang jungi ni kwa ban pensai ni kwa ban kenturu UDC nomor kaje keren UDC ni laong ba kadba nomor kumbolong menta kamdon ka jimpom sai habade berkani ka jingmu jongkani ka GSI ti habadon ka jimpom sai kolong bangi laong badai ban pensange soa bat de pensange soa namar kat hadu ba ki paiba kinyo ya ke jing pensai lane kinyo ya ke jing sanya mar kumbang ite bi kumbo ong mane ba kani kala banlong ba kadai comprehensive environmental impact assessment
ya ka ba ka sarkar dia ka sukwa le formality bar ka ba aru kalong ba kumang asusu i ba ka GSI nginom la ban ong ka GSI kalong khoi kam do jede bu roniam namar ka GSI ka chadle ka field survey hagi we jala jom kari India te ha ka jing kudu di si mane ngila wara drutli ki point drutli ki mat ki ba ngisngo ba de ban sange suai ka ni ka field survey jom ka geological survey of India but lada ki kwa ban continue kidai lani kwa ban teng kalong ba kidai ban ai kidai ban comply habde begini ki mat ki bangi ni labo bat kamat ka ban kong kalong ba kumangiti pi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batay ka ba shai habde bakani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata ka dei kumbalong matay pa ba kimyo ka jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batay ka ba shai ya ka jing mut jong ka ni ka geoscientific investigation jong ka geological survey of India kabaar pat kalong ba hakajing lab jungi la suwan hapo DC office la suwan po DC office la su pa DC office but DC office na su pa sapo sa kisnong ni paper jogan ni kathay makrot haray kam samladon pat kata ka public consultation lani kata ka jing yakir pa ba kajing yasay kajing yakran hapo snong putaw kata ka di kaway ka bangi olap kabalay pat kalong ba hakajing pat so jungi la pan snow ba kamdan kata ka jing batasay habde ka jing kmu jo kani ka survey ko ba ka GSI kala kumbalong ta kam samladon kata ka jing batasay habde ko ta bat kani ka jing batasay kawara sibun ka jing sakdum kawara sibun ka jing parais new bat ka peniru ba kala bandon selendet bat haka jing pensol ni loong ba lada balai kani ka geoscientific o kani ka geological survey of India ka suwan le survey hagi jing sha ki pai ba na susong ki de bantep kile yu ke ki methods ba kile na makuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kinle ta ka geological mapping kinle ka ta ka sample collection kin habade ba ki kin sim ya khando ka siap na ta ban test na ta umtang kata kile ru habade ka jiti tlu kum ta piting lane kata ka terang cheng kai bang tip ki long balai habati tlu ki mabile ta terang golong ba ka terang le ki ban drill du 10 meter kala ban pam ya kataro bat kata ka dei kai ka babu di karsatin habde jungi habde be yangi kum kasang ban ni so bangi haka jingi kendu jungi mana la pan sai la kran sai bade ban sange sai ko kum kane namar ba klem dadon ka jingi ya selok la me klem dadon ko ta ka jung jur na kaleng jing pa ba jing snong do fer ba kani ka GSI ko modon le bat tang kata ni i ba kani ka GSI ka lawan ru klem ka jing manjur lene klem ka jing tip jongka KSEDC bat kani ka jing la GSI so ban ong kom dei ba ka kalong ka yu wajru ka bor ka si council pat ka persang ru banelam bakla lene ban persu bakla ya di pa ba ni pa dang katain ba kawai te ka karwo ka basay ko ban klem ni ai kalong ba ya ka GSI kalong ba ka dei basange mador ka bakum kani markani ka kani bakadon ka selendat hoy kila ban ong ba ka GSI gamdan dei je dei kam yurnyam renga ong ni ong ba ka kum ka jinglap jong ka TSU ni sadlap ba ki dan wat university ru di vale ka research hakarteng university ban habakut pa di kita ki data ki baki ki collect lem ba ka research in ka university kapoy sa ka UCL kapoy sa MD na kalajingi dawa ba dei ban patsange so support patsange sa mador de bene sai de bene benta ba di so man ong bala kadai ka jingmu ka balong ba banti ba ko kando yurnyam lai na kaleng jingi no kamera kran ngai kran sai ba nginom sa ba kum kani ka fil sobe ba kin ya chakmat hapo jo ka dong ka thai makrwat tina kaleng judisi ula pansai ula ong ba na kaleng ju unsa haban lum lane kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka ba na kaleng sing balang ba fer na kaleng snong kinadon lang ba na kaleng jum ta ki brew jo ki SI ru ki haban don lang ba na so ban ong tak ka wai ru balong ba lada kami ki arten ke batang kandiat ru balong ba na kaleng jungi kum kasang lem ba ki ba balong ba ngi haban persa hi ban ya chakmat ha ba dei ba kani ka scientific investigation jomka geological survey of India Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.